Kasnong maurong kabadai ka way nagisnong kabladon laslam ha Riboy District kan kenjo siya kajingdap shispa sanpos nam jongka haunus nam nadu balaseng ya ka daki longshwa manshwa. Habaken yakani kasnong las dangseng nadu usnam khat praspa nyopo nyo bat kani kasnong ka ha bapo karat narlen bat kajingai kumakhat nyo kilometer na umsning. Kumta na galyang kador basnong maurong hapo kajingelam uba banbuhay makdo kumurang basnong haswa bakan rakhi ya kajingdap ka pasispa sanposnam kalas ngode ban penpau patba ya ka khana lani ka history shapang kani kasnong da kajingthmu bakilong din jong kasnong kin tip ya ka khana bat kin pertu ya ki matti matjat jong kilong shwa ki menta bat na ka benta ka lawai ka bapranai jong kasnong. Shushu lai thu bahakatai ke por ki dang dan tang ki badang long nyam tenrai lani ki badang long nyam khasi bat ompat don uweru uban long kristan nalor uni mau le rong ki don ru saki weru ki mau sa nam balabu da ki long shwa ki badon la ka jong ka khana kum mau khen bat ki mau kan thai ki jing don jing em ka snong kum ka khlau ka ba he da ki spa hektar ka ba ka dor bar snong ka jusumar bat penne pensa ya ki jing don jing em ki badon hakate ka khlau nadu ki dieng ki set ki ki wa bat ki ksha ki ba itanat na lor kiwe pan. Nakaliang kador bars nong kajusim kia bah ha kaban riban sumar yala upot usam ha kabagi jupan long ya kajing pen khoj kerpang ya ki pot saudong ki bala prot lengban da ki nala toj kabajupan long hamman la kasisen sisnam bat la jusim benta tang da ki riu rang ba bat ki samla rang jong kasnong. Te kendiat nga kwa bani thu ipi ba hang ne kani kade ke snong ka bahalor lum ya pi kum bagalong menta pi ki klaus snong ki bagidon ka area jong kani ka snong ka jongi kandom dinaya ka arpo hektar tangani ka jaka ka bangai song menta henrei ladangi khain kulum lang ha jinge dei bat kani ka klaus snong hi baro ka wai pini chatai pini ya jingjarngam ya ke bangeladap ban ya kran mane ba ki wi ki rong ba kani ke area ke jongi kanong bruna ya ka arspa hektar baro lada khain kulum lang sathi ngi don ya ka umsning satei ngi don ya ka umsau nongbri mingi dingi don ya ka mauhati patsap ngi ya senda bat kanong po ka ba mot ngani thu ipi ba kadai kani ka ba penmi ya ka tolong jong ka wa umran kadai kani ka klausnong ka bangi preserve ba nak benta ki ding ki sit ki sentiu kuskut ngimsa ban pom pathar ngimsa ban pom krem kino ki jing sisa la sisa ngi ai sitenrai artenrai naga benta ki jong don kam jong ki long yeng ban snai henrei ka babun ka jing terngam jong ka ne ka ribhoi kadai naga ne ka klausnong ka jongi ka wei na kwa bani thu ipi ba kane kadai ka catchment area jong kini ki thorwa umran bro nang ne ka mi ka wa umran ka bomot balada selen kini ka klausnong na maurong ka wa umran ka arngal kay ka bang kimi lenti kolong ba nang ne ka nongpo hibro kawai katan ya ka umbam umdi ka jongka lada selen ni ka klaus nong maurong jongi nang ne ki klaus nong ki banang ni ki tan ki jong ni sengku maulong ko ngertiang terter ka bomot ba ginong song snong jong nongpo baro laya yap terkhong yap nadu DC yap nadu SP MLA MDC la yap lang namar kata ngikwa baka government kan pai khmat lam kumno bangin la ban preserve ya gini ki jingdon ki jing am jongi khamtam ki ding ki ngi don hang ne osna morong ya kita ki jing sanam ki jongi hi kum bagalong menta balingi ai
ya kata ka kerteng snong maurong la ban longo hang ne bon ki mau sudah kam dei tang na jing don jong ni ki mau bing ai kerteng snong udon wei mau uba wei na gi rong ba jongi un sakran sibet ban batai ba une ude mau le rong uba ya baro ijat niam mun swa ki bom padlong niam ki wan le niam hagata umau de namar kata nau tau bangi khot umau le rong ngi kelano ngi pen kelano sau mau rong ngi don ro hang ne ki ksat ngi don hang ne ki utau mau khen uba we na ki teman masan ki jingi un sabatai sibet detail hagi jingi dei ba une ki jing duai jong mi sama sadu unda khen snon unda kedia marsiteng ya gani teman masan jingi un sabatai sibet ngi don ro hang ne ya we mau sanam ka mi khot mau kan thai ya ba we na ki rang ba un sabatai detail hagi jingi dei ba ka stories pang de mau nang ta ngim la ban lan ro nang ne umi u mulung jong ka riboy rolinson sadap ubolai penmi ru ya tu ka jing roi riboy antam ka ba ngi ki longdian hadu mentang ngidang ya rake ban roi ya ka aman lagi function bat kumju ru kai ka jing angnut ka jong ni ya ki bakat kini ki jing don ngi kwa ba ka tourism department kan phai khmat lem changi namar kumba pi menta hari boy ngisa ngilong kilang kna ngim judan gino ki tourism kirim ki bangio ngisa kentat hag jeng ya dei bani la dangi apply ro te kai ke bangi angnut bolong la da kwa ban kentiu ya karoi ka par hari boy jongi idon ki bakum gini ki ksat ngidon ki pung do ka ngidon ki klau ki ba urban namar kata ngi kwa ya ka sarkar bak kan phai khmat lem sari boy jongi bat khamtam sini semorong bangin la ban kentiu ya karoi ka par lengba jinjong okai perthai mar ka perthai manta kam don jeng e bangin wan elam begino brio la da phale usurok lenti ka singkin don jing e bagi tourism i tourist kin poi sagane ka jaka ka jongi henry ngani tu ipi bangi don ya ka snong ka baya tuli ka bai e pat ngi don ru ya ka jing long ka wei ngi don hang ne ko balai spa khat ariek inong song snong kim duna ya ka lai hajar tam ki nong song snong ngila nang kiu na ka wei ka sngi sa ka wei pat amar ka tangi kwa ba ka ta ka jing e ka jongi po ka snong kan nang yai kersoi na goi kisngi shoi to kandiat hagi jinge dei bagen ke snong ni don menchwa longgi babu nang ne kim pat long niam te gane ru ga dei ga jaka ga balai ga bangin kandria nang te na them ngi won kiu selum namar ka dau ko long ba ki ong ba hala da sa se them ka bun ga jingpang ki sho ki jingpang ki balai pu jat namar ka ta ha ka ta ga jinge ndai ki won kiu no shani selum ban lan ka ta ga jingpang te ke ai ka ba ngi song tona ru ban hi thu ipi ko long ba iba hang ne ka yu ha ka ne ka jing song hang ne ka snong menta na do ba ki wan gini ki nong elap kum ka mis thomas mun chamo ibabun mun chwa ki da kim pat long niam henry menta 6% ngila long kristan lot hang ne ka snong to compare la dangai dei na gano ka balang henry ngila long ki kristan ki bangai ya u blai nong pnem jongi Nalor uba ban buhai makdo la sam jing tip lang da arngot kiri rang ba jongkasnong ki bala khamsan hakarta ki bakun thop yo ba SP makdo ubala batai khamshai shapang ka khana jo maule rong bat ki mau kan thai barutemen basan LMCM ubala batai shapang ka khana jo mau khen khniat ha ka bai dei bat uneu mau nga wa ban ya thu ya phi ya kata ka khana pateng ka bangila yo lang ba ki maintenance ki department jongi kata ka long kumne ba ya une umau na du kita ki por hendai ha ba kanyam kristan kampat don ha kane ka jakabat kane ka sinong jungi hangne la ya thu khana yangi da ki kimi temen ki department jungi ba une umau udei uta umau le rong le rup jong kita ki riu hendai ki ba mansua ha ka ba ki pendon kam wat ha ka ba sua bikin thung ya ki jing thung sua bikin bet ya ki sembai ki jongki ki dawan ngu ki dawan dem ya une umau ki da kenya ki da kriam badru kumjuru hakane ha ka ta ka por ki pendon kam ya une umau da ka ba subu mentala dakin lech ya ki thama ki jongki ki dawan kenya ki dawan kriam ya une umau kenang bakin yo bor ha ka ban yale ya kata ka thama ki jongki badru kumju ha ka sisin ha ka sisnem lai thu khana da ki commitment ki department jungi ba une umau ki da wan ngu wan dem bakin lach na kapang ka sitom ha ka te ka snem ka baro sisnem nenter ha ka ba ki pendon kam ya une umau dei na du kata ka por ha ka ba menengkong une dei umau rong hendrei udei umau le rong jong kita ki riu hendai ki bedang sahi ha kan yam tenrai kata kemut ka dei kan yam kasi te kani ka jaka
hangne ka morong kini kinong song sinong morong gi bamenta kimpat dawan song sinong kadei ka sinong ka balasong sinong da kitei ki mautho ki karat mautho ki song sinong hagan ge jaka hangne te hadin nang ta kila yarno setesa mautho kata kamut ki maulungkung gi tiang gi bon budai te nang ta kini kin nong song sinong gi bamenta gi bedon hani morong ki lawan kiuno sene te dei na du kata kapor bala karnyam kristan galarung te kisa ajer kerteng no kisa ainam no yaune da uta umaurong ya uba ki riu hendai ki pendon kam kum u maule rong hakaba pendon kam ya kata knya ka kriam ke jongki kata kadei ka history ka bangi layo lengba ka khana peteng jong ki kimi ki departemen ki jongi te hadu menta baro latip bat la bena ya une kum uta u mau rong te ka khana jong une u mau kon thei ka long kum ne baha kata ka por handai itu khana ki kimi temen ki departemen jongi balang ba kita ki arngut si tengah sami ka kerteng jong une u mau kon thei ha ka ba wei na ki taki ba don ha ka tei garat nyong sobar u dei u chau umbar u ya songkha bat ka wei ka riu kun thei ka badei na ka ne garat nar len ke jongi ka ba kerteng ka ur te ha ka ta ka por la ong ba kilayo u ya wei kun u ba kerteng usam giri te ha ka ta ka jing yo ya u kun senrang kata ka kemi jong u usam kiri ka kwa ban lek kai saying ka nyakha ka mekha jong u kun jong ka te kila lek sa ka ta ka sinong ka badon mentah ka ba kikot ka khandai tong ka badon hang te hajan ka sinong kadu te ha kata ka por la ong ba habakan le jalam yo tau kun ke jong ka saying jong ka mekha te andala poi hang ta kane ka mekha jong utau kulung kala pha ya kata ka persakurim jong ka ban le thoding seklau kat ba kata ka ur kadang le thoding seklau la ong ba kata ka mekha jong uta kulung u ba kerteng usam kiri la ong ba kala peniap ya utau kulung da ka ba kadung da une usya jong uso somon ubang ikot mangi uso somon kala dung nang ne na kli jong utau kulung ye honda ha ba kata ka i jong utau kulung kala wan thoding kapek ba utau kun jong ka udang yo thia hadin ka to kat ne kata ka kyau kurim jong ka kal ong ba udang yo thia te ondala dei ka por balamit kata ka persa kurim jong ka kamla su ban susngap kala pek yo tau kun jong ka onda bakala pek kala i bau tau kun jong ka ula khlat no dei ha kata ka por bakala wan phet mit nang te na po ka khandai tong sa po karat nerleng nang ta laong ba ka klem ap su wat yo tau tengah jong ka u chau umbar u ba ki khot ka wan phet no bat ka jing kentup ya itai kun rit jong ka ha bene jong ka kawan pet buat kawan pertasinong sapo karat nerleng ha ka ba kata ka por laong ba karat nerleng baro ini ki badei ki sinong ki bedon hapo karat nerleng ki dang song ha ka wei gejaka hang tei anong ba onda ha ka lawan perta kumta ka laong ba hana ha kata ka por ki lai thu khana ba kita ki lai phau senrang ki badei ki khlawat jong karat nerleng ki layumi ban lilia thama sang tei sakarat nyong sobar ka bedei ka khandai mutong banne jale thama tela ong ba hang ta ka por ba kita kiri kun thei ki bedei na karat narleng kila song ap hang ne kila pun kre kabam ka di kila pun kre ukwai utumpo na ka benta kita ki lai phau senrang ki balai jale thama sa tei sa khandai umtong te onda ha ba kilawan nang tei na ka jing jale thama namar kila bitar ba la peniap no ya uta u sam kiri u kun jong kata ka ur te haba kilawan phai ka don ka wei ka jaka hang ne ka wa ka ba ki khot saj wat ha kata ka por ki le thamaru da ki wat te anda ba kilawan nang ta ila saj ya kita ki wat ki jong ki ha kata ka wa ka bedon hang ne ha markab buat une u mau kon thei te hadin nang ta kilaya bam kilaya di hang ne ha ka ba kita ki riu kun thei jong karat nerleng kila pun kre na ka benta kita ki lai phau senrang ki bedei ki khlawat jong karat nerleng ban ya bam ya di hagane ka jaka dei na du kata ka por lasin ya kine ki mau ba udei uta umau kun thei ha ka ba kita ki riu kun thei
isyong ki ap na ka benta kata ka jingwan ni le thama jong kita ki lai phau senrang ki badei ki khlawat jong karat narleng te de nadu kata ka por la ong ba kan sa enam hadu menne menta ba ka sunong jengi hi ka burom ya une umau uba ki khot umau kon thei ha ka ba baro ki pojba ngila benong no ba ki itu itau ba udei utau mau kon thei kata ka de history lengkot sepang une u mau kon thei history na ru basdang ga jungu nadu to snem khat khandai spa khat we how to snem ka de ka snem ka ba imis thomas idei ban ya identity na morong ga snong ga jungi na morong ba dilasa ko ba army de morong ba da share da ka dara snong morong te ka thong ga jung mis thomas kalong ba ilet ya ka ban yalap ya ka gospel na ki jaka shakwi pat ki jaka te mi na ga snong morong idei ha ki banai shwaban kemplang gum tu ilet chapo sentor bulia te kirangba na ga morong ki burom ha ye ni mis thomas ki neukori buromi i bat ila namar hakte kisnem gumut empadon kali kisrok ki de gilti khlau ki bama subun dap gi ye sudah ni gilti i seklau te kiriu rongba na kisnong ki ptini i wat i baru i te onda lagi ya gilti na morong namar ka jangai kumba lai kilometer na morong hakne ka jaka ga bangidan menta te poi hakne ka jaka ila songthai hatra jung neu mau bat ila kli shapang ega balai uni mau dan hakne ka jaka nga kadon ka jing so pher ha bede ne mau mis thomas ilong gumta te ki traisnong jung snong morong ki yathu ya ki history jungu bau neu mau uju pendik bha ya ki nong song snong ha ki te por handai na marba nim padon ya ki jing kristan mo ha te ko por kidang nge jakni yam tanrai ki yam khasi ki jungi kidang nge ksuit ni la ong no ha te kom te ila yathu ya ki history jungu la ong ba uneu mau ka jinglong ka jungu na mar bude bu song ksuit ke habau kwa ya kas nambreu uju penpang ya ki nong song snong uju penpang ya ki nong song snong bat habau la penpang gumta kiwat ya kita ki nong knya nong kriam bat ki semba de umeu mau ba aya ki jingpang ya ki nong song snong kat ke bau kwa te habau kwa ban di snam gumta kamumut ba lahab ban ot ya ka ktidu habat not ban penjau ya kasnam halor jong neu mau la ong i u bu deu mau snam gi ong i u ki hak ban kong gi ong i u mau pui te hadin bala penjau snam gumta kamut ba usai kita gi nong snong ki ba ya kendu ya kani ka jing e kamut ba ki yo pat ya ka jing koi ka bomut ba ngi halong mrau hong neu mau ngi halong mrau neu mau te ke mis thomas hadin ba ya sneu ya ka jing batai ila dijau umat balai ba ki breu ki sate hagi bor jong kaksoi te la ong gupta tongin ya duai bat hagi jing duai ki jungi ki petang kumpasan minit la ong kat kum ke history la ong ba une umau ukhnyu kumba khi ujumai bat tang sipang une umau la kens non kumne takata de ga history bat haba nadu kata ka por bu la khen inong song snong par ki jungi ki ai katens om yu su umau pui ani umau blei hinrei gi ai kateng noi umau khen hadu kini ki sngi ki bamanta te kata gede ke jing thu lengkot ke junga ha bide bat neu mau khen khnang ba ki wei kin yo i ya kata ka jing kodor jung kita ki sakri guble ki bla it sisa banle sibun ki kam ki babha na ka bata ki jing kerkhu lane ta ki jing motoi jungi ki longdin ki mandin ki jungi Habatin pej bahagi kishap kashap plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jingmentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya